Te peit mynta ngan pyni na bynta jong une u sohma, ngi ong ïa une. Ki don iba ong sohma, ki don iba ong sohmynluh. Te hato mat. Oi, jing best. Long kumno? Jaw. Tai, jaw. Best tai. Best bang. Te ym dei tang ba best haba bam. Na bynta jong une nga shait pyndonkam ha kaban shna na bynta dawai dap lyer, na bynta kiba suh, na bynta kiba don jingpang gastrik, na bynta ba ïoh bih, ba ïoh kynbat, kumba ong ki nong Jaintia shatei. Ki nong Jaintia ba ïoh bih ki ong ïoh kynbat. Ngi te ngi ong ïoh bih ha ka ktien jong ngi. Te ba ïoh bih na ki jingbam, ba ïoh bih na kino kino ki bynta kiba long dawai bih kumtu. Te bam da une tang ba nga khlem ong ban shna tang bynta jong une shi jait hi, hynrei hap leh hi kumba bun jait. Te hynrei wat la katta ruh nga kwah ba ngan pyni ïa phi ban ym leh noh ei. Te sngap bha ngan repeat naduh dang sdang. Lane ïoh phim shai ruh ngan ai number ba phi lah ban phone ïa nga ruh, ngan sa batai bniah kumno ba phi dei ban leh. Te phi lah ban thoh number jong nga, ngan ai 878773393. Ngan ong biang, 878773393. Ngan ai sa wei, 9383288592. Te kita ki number kaba nga la ai phi bad Jio bad Airtel la ïoh hi na pdeng kita. Te shim bha ïa ki kyntien kiba nga batai phi. Te ynda phi la ïoh ïa une u sohma te phin thad ha ka sngi bad hadien ynda phi la dep thad kumtu, ynda u la long thriew bha kumtu, u la tyrkhong bha, te phin sa dung lane phin sa kraiñ ha ki grinder kumtu, ynda ka la long powder bha kumtu, te phin khleh da ka fitkiri. Namta iba suh, namta iba suh dap lyer, namta iba suh gastrik, namta iba ïoh bih, ba ïoh kynbat kumtu. Te kita ki dei ki bynta kiba ïadei bha namta ban pyndonkam da une u sohma. Te nga tharai tang kata ruh phi la ïoh kem tharai ïa ka jingbatai jong nga. Lada phim ïoh kem bha ruh te phi lah ban shim ïa kitu ki number kiba nga la dep ai. Te sa phone ïa nga kein, ngan sa batai kumno ba phi dei ban leh. Um dei uba dang lung leh, pyndonkam ïa une uba la tyrkhong kumne. Une te u la tyrkhong la pura bha, peit la saw bha kumtu. Te thad ha ka sngi, u da la tyrkhong bha kumtu, sa kraiñ ha grinder, la long powder bha kumtu, phi lah ban buh shi snem ar snem ruh um lei lei. Lada phi la dep khleh fitkiri um lei lei, lada phi buh slem ruh, da phim pat khleh te u ban un bam khñiang noh pat de lada phi buh slem. Wow. Khai la. Khai bro khai. Khai lut khai bro. Peit wan ym kdiah ïa u ha. Te ruh. Te ai khyndiat ngan bam. Kham best ne. Wow. Suwiaw. Syn ktha jraiñ raiñ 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 suwiaw. Ngam. Phi lah ban wieh ha ka um ruh. Ai sa sumken, ai sa mluh. Pynhiar bit pshar trai. Ki don kiba shu pyndonkam tang ban shu wieh um ban ïadih pyngngad kumtu hynrei na bynta jong ngi pdeng ngim dei kumta. Ngi shna dawai. Ngi thied da kiba bun byrni kumtu. 40, 50 byrni shi tlang ngi thied. Ha ka dor 100 shi kilo. Ban pyndap ïa ka por lyiur namar ba lyiur, ha ka por lyiur ngim ju ïoh ïa une. Ïoh tang ka por tlang. Te ban pyndap lyiur haduh ban mih tlang biang. 40, 50 byrni kumtu. Te ka la poi bun kein namar ka dor ruh 100 tyngka shi kilo ngi thied. Shi byrni kumtu u la rung ha ki 50, 60 kilo. Shi byrni, byrni heh kein, ym dei tu byrni rit pat. Te to leh ïa kata kaba nga la ïathuh ïa phi ba kan da long ka jingmyntoi lang ha ka pdeng ban wan, namar ïoh lehse ngam lah ban tip ïa ka jingim briew. Ngi lah ban tlor noh ha ka nong no por, ngi lah ban leit noh ha ka nong no ka por ruh, ngim lah ban ong ïa ka jingleit jong briew te. Kin ïa ïoh pateng, kin ïa hiar pateng, kin ïa tip pateng la pateng. Batai ki khun ki kti ter ter ruh. Pateng la pateng ba kan ym duh ka jingtip. Te ta kita hi kiba nga ïathuh ïa phi. Khublei shibun eh, ngin sa nang peit ruh ha kiwei pat ki video man ba nga upload. Lada phi sngew ïoh jingmyntoi, lada phim sngew ïoh jingmyntoi ruh, phi lah ban ïathuh ïa nga ba ngam ïoh jingmyntoi ei na ka jingbatai jong phi. Te nga ruh ngan sangeh, lada ngam sangeh ruh ngan sa pyni namta kitu kiba ïoh jingmyntoi. Namar ha kiba bun ki briew te ki don kiba ïoh jingmyntoi, ki don ki bym ïoh jingmyntoi ruh, ki don kiba shu thait ban peit ruh, ki don kiba smat ban peit, ki don kiba peit ruh ki shu kynthoh da ki jingbeiñ, ki don kiba ïaroh da ka jingmyntoi ba ki ïoh jingmyntoi ruh, ki don ha la ki jong ki jong ki jinglap jingshem. Te to, na ka liang jong nga nga ai khublei lang ïa baroh khoit. Khublei.